lah ban duh ïalehkai noh u Messi ha kane ka FIFA World Cup Qatar 2022, hadien ba u Lionel Messi u la pynmih ïa ki kynrum kynram pyrshah ïa ki official jong ka FIFA. Bad kita ki kynrum kynram kiba u Lionel Messi u la leh pyrshah ïa ki official jong ka FIFA ka long ba ha ka miet jong ka jingïalehkai quarter final kaba la long hapdeng ka ri Argentina bad Netherlands, u Messi u la bitar lep ïa u referee uba la pynïaid ha kata ka jingïalehkai, bad u Messi ruh u la kren, u la kynthoh ïa utei u referee uba la tip kyrteng kum u Antonio. Shuh shuh u Messi u la kynthoh ïa une u referee da kaba ong ba kum une u jait referee um long uba biang lane um long fit ban pynïaid ïa ka jingïalehkai kaba donkam bha bad kaba kongsan bha ha katei ka FIFA World Cup. Bad hadien ba kine ki jingjia baroh ki la dep, ka FIFA ruh sa shisien ka la peit bniah bha ïa kane ka jingïalehkai bad ka la shem ba ka jingleh jong u Messi ha ryngkat u referee ka la long kaba be-aiñ ha katei ka jingïalehkai. Bad kumta na ka liang jong ka FIFA ka la beh shisyndon ïa une u referee bad ka la phah noh ïa une u referee sha ïing bad kam ai shuh ïa une u referee ba un pynïaid ha katei ka World Cup. Bad ha kaba ïadei bad u Messi pat, ka FIFA haduh mynta mynne ka dang tohkit bha bad ynda ka lap shisha ïa ki jingbe-aiñ kiba u Messi ruh u la leh, bad khlem pep u Messi ruh un sa shah beh syndon na kane ka jingïalehkai World Cup kaba long hapoh ka ri Qatar. Bad haba sngap pat ïa ka sur jong ki paidbah ha kaba ïadei bad kane ka jingïalehkai quarter final, ki paidbah ki la ong ba u referee u la trei bor bha lane u la ïarap ïa ka ri Argentina ba kan jop pyrshah ïa ka ri Netherlands. Bad na ka liang jong phi ki paidbah pat ba peit ïa kane ka video, phi sngew kumno halor kane ka jingjia? Sa ïa comment ma phi hapoh jong kane ka video.